Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ya bang don hakan ya kapor hakan ya Christmas hakan ya belum kami don ya kata kecil ngai kap mix mat ya ke ban dawa ya ke hok jong ka jilong jong ka jingman jong ka snow ka habaroi ka pa di baro trai namar ni i hakan ya sni ka let no aba ka jikim jong i hakan ya ka cela jong i trai iyo ta ki sinchar ki no yalam bat ka sorkar ka babu klop henry trai ni kum ki khun ki jome nim dan i trai nim dan kata ka jing spa dan kata ka jing sempang henry ni don pa dan ka wai